Kebenta bagwaban ya keren hene por kalong syapang ka jingstang ka babha ka jingkut ka basni kata kadai ka benta bang kwa bang pej ka to gane por ha gane ka por kane kadai ka e ka bang haban perkhat namar bunsin hi ka julong ba ka e baro ha ka basdang kalong babha ka basngutenat hanre onda layai ni shus ngomeleno bat ladang im sumar bha kane suki kan ya lam syagaban kut ha ka basni lane ban kut ha ka ka bam sngutenat ngi pule ha ka bible ngi i ki ya ki babun ki briu ki badan ka jing sedang babha hanre ki kut ha ka basni kane kalong ka ka bas ngusi bat kalong ka ka bo trairu om sngutenat satia kumta da bangi pej hane ka por na ki kato kat ni teli ki nuksa ngai kan rap yang i kumno bangila ye gaban yai bat ya la jong ka jingem ha kata ka ka babha ha ni ka por kwa bangini pej bat phi kato kat ni ki briu ka bible ki baton ka jing sedang ka babha hanre ki kot ha ka basni da ka pej ye gane kan ya rap yang i bangin nang ban kier na ka bakum kani kalanti kebankong nyepek syapang u Solomon udon ka jing stang ka babha ulayo yaro na ublay hak bastang ka jing senshar jong ulatay ka temple ka ublay usngubha ban syong ulawalam ka sunduk ka jutang syakata ka temple kilawan bule na ka kitab ka banangkong jing isim kalanong ban riu bat kalanong bapra hanray hadin bat hakabakut Solomon ukut hakabasni dakaba ulama neble tau no ong ka tin ka jong play aka kita panangkong kisim khatway galanong ketu yakani ka benta ka ba penlong yu Solomon bankut hakabasni ngamtep ngira super khat de ka ba penlong yu Solomon bankut hakabasni dari ki pet ka tin ka jong play penlong yu Solomon bo unkut ha ka basniu ka dei ka jing tolot ka jong u ha ka jing shongkha shongman ula shongkha shongman plumar kum tai ka ti play no way in mun ban ong ti contain no way ila pan pai no ya ka to no ka jong Solomon shaki play tau kum ta ula yap kum utau no mane play tau ula kut no ha ka basniu jong ka jing ka jong kani kalong ka chikai ka ji maham ru yangi kumno bangin nang ban husier ha kani ka benta upol ong yu Timothy to men phet yap na ka ta jingkwa brai ka jinglong samla ar Timothy ar kelnong dekat ba ar pu ar upol ong yakini ki kentin ngalaban ong om tangki samla hanre wat kirang baru kumbolong Solomon ude urang ba abriu hare kumno ula telot hakane ke benta kumno thai no way lepan pai no ya ka dok no jong Solomon shaki blai thau jong ki kumta ula kut hak basniu kuma ong ye phi ka ba an ye pet chapang usim sol uni usim sol udon ka jing stang ka ba hak bala jid ye u dau blai bo long usim u baneng kong do hapo Israel kitab panangkong jo Samuel kanong bakhandai kaya thu shphang kane ulong ubriu babha ula stang na babha res ngosi ban ong hagi sngi bahadin jong u ukut haga basniu ula yap kata jiap ka baja buram ka ba penlong yu imsol bo ukut haga basniu ka dei ka jingbom ko ngu jingbom ko ngu ka donut jo jingbom ko ngu jong u ya ka tin ka jong play ya ka bau play ula ong ya u kumta ka ta ka penlong yu bo kut ha ka basni haba u play ula pa yu ban lek hartma ya ki amalet bat ban yap lut khoj bat riu bat marat klam da pensa uweru hanre haba usol ula lek ban yelet ma ula job bersai ki amalet bat ula kem im ya u akak u balong usim jong ki amalet bat ulah kamru ya tu jingri ke sengat ke lamprot marwan ra shala ka jong ka jaga la ni karri ke jong u play wong wat pensa priap lot bat priu bat marat bat sim bat rayot priap lot
hari usol shimla ka ngu ya kata ula kam yu agak belong skim amalan bat ula kamru itu mas ya kita juri kita ki lang perut kita sengat bat rae no shala ka jong ke jaga jong bat kane kan susi yo belai kum ta ublai ula susi bat ula bitar bersya ya unus imsol bat kumnong yi ba ni us imsol ula kutno ya ka jinglong skim jong u ha ka basni sapule hi we somewhere khasan kalano ke thu ye gani ula kutno ka jinglong sim jong u ha ka basniu uneru ula yap ka jingyap ka baja burom om shu kum tau sim badan burom ula yap kum sim u baja burom paralog bi tong in sumaria lade yo ba kum no ka man sim jong jimbom kongu kan rung hangi yo bangi start palat ban yo ublay yo bangi start palat ban ya katin ke jong ublay ngile persya ngile hala ke jong kamon ke jongi ban yo bakatai kan penlong yang iro bangin kot ha ka basniu kumbalong usol ublay sungut tenat bangin kot ha ka basniu sungut tenat bangin sait la ya katin ke jong ublay ya ka hukum ke jong ublay ukwa yang ibin ko ngu ya ke e ke buong yang i ban le ta kalong ke e bengi i nagaktin ke jong blay kabalay ngi pech pang u Judas baro ngi tips pang Judas ngi nduk kna ri ki tips pang Judas udai briu bala popular bha udai way ngi sanran ke jong Jesus Christ u Judas u lastang da ka bha ke jim ke jong u ulalong u sanran bau Jesus u shania kumnong ala ban ong bau long u sanran bau Jesus shania namar pa Jisu ula ai hau bon bat ya ke pisa ke tengka bon long mu kum uta u treasurer jong ke kanhun jong Jisu namar kat ban long unong bat pisa lane u treasurer lam da day bau trau shania myo ban long treasurer sapule gospel Yohanes khat lai la nong de khat ba arf khandai ke thu yangi bau Judas udai uta unong bat pisa Hering yu i uneru ukut ha ka basniu ka penlong yu ban pasi yala de haduk banda pach arliang kisnir ong tin ke jong blai na gospel jong Matius kala nong ba arpnyo ko khat ba lai haduk basan kumju na ka kam apostol kala nong manangkong de khat ba khat pra ke thu shphang ka ta ka bakut ka jong Judas kumno ko ukut ha ka basniu ka e ba penlong ya Judas ko unkut habakum kane kabasniu kajubab kalon day namar kajing isbai udon kajing stang babha udai bri bla shani adu tra Jisu hari kumno ukut hak basniu kadau kadai namar kajing isbai kala penlong yu ba undino ya ukun rajo uba shania hau gospel de Matius kalong ba arphan riu de khat sao de khat riu ke thu ingi shphang kumno bu Judas udino ya Jisu tang laipo kispai rupa kane ke pen i ba Judas ude briu ba isbai ba kata ke isbai ke jongu kala penlong yu bu kot ha ka basni ba bu yap kata yap ka baja burong paralog bayin tongin ker na gabi isbay ka Bible ka ong uthit jong ki jabas ni paro long ka ba isbay we Timothy kanong man riu ka khat ko shipo ye thu ye kani ka jing isbay ka jing kwa spa jubor kani ru ka long ka we na kitaw wan panlong yu ubriu bo ukot ha ka basni ka ktin ka jong bulay ka hikay bangin long ka snguhun ka bangi don upol tho Stephen kong show Timothy ka no ban riu de khat ban riu do pra wong ka jing riu blay lambat ka jing sngohon ka long ka jing mentoy ka ba kraw habong kum ta kamut pat bangim dei shu ban kwa ban man bha ban man mian hoi ngi kwa ye kata ringim dei pat ban kwa jubor da ka jing isbai da ka jing kwa lalot da ka lenti ka bom day larangi kwa jubor kanya lam shaka ka basni nak tu hi ka ju
cái still Paul show Timothy là nó ban riu được khát bạc nai có ông bà kita cái kita be ban yo cái spa kita cái kuat spa jubor kaya lam yaki shaka basniu ang tin cái jong belai bat lada kata cái jing ispai cái yo jaka cái do nốt cái jongi kram arta tin cái jing em cái jongi ro ngin sakut ha cái basniu kumbalong ujudas nginam laban poi shi babha ngala ju i cái bon ki breu ki ba wat akan nika perthai ke ba hakarta ke jonga ngaliu i dan pun ba kibriu ki ba ngajing stang ke ba har ki kot ha ke basniu namar ka jing i sabai ki wei namar kata ka jing bom ko ngu yau blai ki wei namar kata ka jing telot ha ka jing long contation rang ka basau nginya pe chpang Demas Demas ru udan ke jing sedang ke babha ula jutre rengkat bat u apostol Paul lapan itu la recommend do apostol Paul ki banget ko Kolosai kilawan pule na Kolosai kala nong basau dekat bakat sau ke tu yengi pangkumno bo u apostol Paul la recommend ya une Demas ha ki banget apo Kolosai hare uniru ula kot ha ka basni om shimlala ban ya chaprang ha ka ta ka babha cái đau của penlong ya u ba unkut ha ka basniu đau kalau penlong ya u ba unkut ha ka basniu ka dei ka jing i perthai ka dei ka jing i perthai nashti ba a shu Timothy kalau nong basau ka dekat ka shipo ke tu ba Demas kai ula i ya ka perthai bat amar ka jing i perthai ka jongu ka jing i ka jing scope ha perthai kalau penlong yu ba unkut ha ka basniu ka jing i perthai ka kren ha ka bon rukom pat ada ka ne ka jing i perthai ka yo jaka ba ka job ye ka jing im ka jangi ka penlong yangi begin gut ha ka basniu Denmark ka ta ka dau Yohanes utho wong piwat i ye ka ne ka perthai lara uno ru u i ye ne ka perthai ka jing i uta ukpa kam don shu hau piwat i yang perthai ong Yohanes hak Stephen kong ju Yohanes kala nong ka ar ka khat bakhat san hadu khat nyeu piwat i yang ka perthai hang ne ka kren ya ti jing kwa brai jong ka do ka jing kwa brai ki khmat ka jing kwa brai jong ka jingem ka jing sarong thala ka jingem ka bala tho ha ka tu ka tin ka jong blai parlo be tongin kier na ta jing i ya ki e jong ka ka perthai namar la dangi i ka ka perthai ka jing i ukpa ka nam don shu hangi kum ta ka long yangi begin god ha ka basniu kum balong Demas kini gidong ki ka to ni teli ki dau ka bangi le pek Solomon udah ki jing stang ka babha ko ong pi hare god ha ka basniu bang lepet ke ek berpelong yu Solomon bo unkut ha basniu kadai ka jing tlot ha ka jing shong kha shong man lane ha ka ta ka jing dei contation rang us im so udan ka jing sang ka babha hare namar ka jing bom ko ngu kala penlong yu bo unkut ha ka basniu lepet pang Judas udai usenran jo Jisu udan ka jing stang ka babha hare kumno la kot ha ka basniu kadau kalong namar kajing isbai kabasang lepech pang Demas ude ubriu ubra yo yaro la recommend yu dau apostol Paul hareng yu i kabakut jong u ukut hagabasni kae ba penlong yu Demas pun kut hagabasni kadai kajing i perthai ni ki sautli ki bangi lepech ngai kalalong kajing kerku na banta jangi kumno bangiru ginang banlong adkar hawidai bakini ki bangin nam ngop bangin nam ajaka yau soitan bangin nam syariam dan bangin nam ngop ha ka jingriam ka jong soitan op sa pawang ngimlong ki bam tep yaki but jong ngitep ngidon kam banlong ki basta don ki ba ong bau soitan bastat uriam da kumne da kum tai ringa ong ipm ki put jong soitan kilong kumju na do manusia om don ka ba per ne ka ba thmai ha ki put trikam ki jong soitan
ngenong biang don ki ba ong o soitan te ulong bastar uriam da kumne da kumtai hareng ong ye pm ki but jong u ki long kum jo na do manshwa don ka ba pher ne ka ba thamai ha ki but trekam jong soitan na do ka po jo adam bat ka em ha ka per eden ha do manta ki jo ki but trekam ki jong soitan ki jo ki proses upen trekam bagi kita kalong kicing ko abrai ka do kicing ko abrai ki khman kicing sorong thala ka jim paro kicing prishoy kicing soitan las din lon hakite ki lai teli sapule kitab Genesis kelanong balai barkum ju gospel ju Matius kelanong basau kinsham bagi ju ki kompen shoy ka jong soitan onum don dagwe pat wat mai ki ju kumta namar bila tip lepai ti but ki jong soitan ye ti komit ki trik ki jongu wan ai bagi syariam hai ti but ki jong soitan ublai kwa baju i yangi bagi ye ne hakata ka babha ka bagi lasdang hadong makot ka jing em ka jongi kwa baju i ba in kot haga ege basniu ai bagi yo sngew ye ka sur ka ublai un ong yangi bahame usyakri babha bahame usyakri babha kumta gin yo ek pan senget ka kodor ka bulai lapan kre na ka tajangi ladangi yaine ha ta ka babha hadu ka bakot ka jingim ka jangi to bulen kor khui phi baro ha ka teung chisu amen